Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Kublai AP Baro kini longi khubor bam tagasngi. Ka election assembly shika yung darbar thawan kalasa satang khendiat sngi bun keseng san perthai gila letban put turoi lingba ki jingya lap jongki shaki pat ba. Shushu baro keseng san perthai gila dep sei bat primna pat ba eki mat jongki lingba ki manifesto jongki ha kilat pathai khubor ban kulari eki pat ba ban pentrai kami ki jingkular jongki lada ki wan hakabor. Uway naki khun samla kabri nyutrem ulalam shakmat ban puli bat yathu yakimat jong baro ki manifesto ki sengsan perthei usamla esnong klau ubalawan ban yakran ho Antor News ban yathu igiti ki manifesto jong baro ki seng ken pentrei kam ne em kat kum kakular jong ki lada ki wan hakabor mentangin ngap ye gajing yathu jong u ki jingkular jong kini ki parti ki ban yakhuni kene election menta arja rapulai kilong ki bala pensautanat sibun yangi kinong sengap ladangi sengap ya ka jingkular jongki jen lada ka election commission of India kan pan ka jingtho ya baro ki jingkular jongki balada kimla banle yakta ki jingkular kan pensitom lingba da kalanti jongki an lani penduk no sendon ya parti jongki kan kum ki jingkular ka UDP ka kular kum ne harum ba kan pet ya ka kot ka khia bat kapule puthi bat karep karyang. Poin nomor R. Ban penrung ya ka ktien khasi bat garu ha ka 8 schedule. Poin nomor lai. Ban pentrekam ya ka ILP. Ka BJP pat ka kular kumne. Baka kan pen ka kular ban ai yak san pho hajar lada khakhun kan thei bat education free. Ya ki khun kan thei hadu ka kadan post graduate. Ka kularu ban ai ki kenthe bakamai marwe ar phusau hajar ha kasisnam ka TMC pat ka kular ban pendam no ya ka MOU penbai put ya put bat ka Assam baru ban penmi ya lailak teli ki kam hapo kasan snam ban ai shi hajar shi bna ya ki kenthe bat yaki samla klem kam klem jam ka kongres pat ka kular kumne ba ka kular ban ai la hajar tingka shibna yaki kenthe ba phetlok badru ka kam ya uwe ubreu man ka thlewiyeng ka kularu ban penlong ka 5 star Meghalaya ka VVP pat ka kular kumne ka kular ban onra ya jingkla sensar khadar ba ka Meghalaya kan don kinong ilam kibaslur banekren ya ka jingsisa ban penlong ya ka Meghalaya ka jela babiang ya ka jingkla sensar khadar baka Meghalaya kan don kinong ilam kibaslur banekren ya ka jingsisa ban penlong ya ka Meghalaya ka jela babiang ya kinong bai tingka ban kentiu ya ka pulih puthi ka SSPDP pat ka kular kumne ban yo ya ka khasi jantia state ka jing persya lentirel ka jing persya ti uranium ka jing penbet ban penbet ya uput usam bat ka Assam ka NPP pat ka kular ban penmi ya sanlak kikam hapo sansnem ban yarap ikinong rep ban yarap ikisamla ban penkiu ya ka sport NPP from better to best ban penyo ya kisrok ki babha haman la kisnong halor baro kini ki jingkular baso thiang jong kini ki political party bat ki candidate lada kimla ban pen urlong hapo jong ka sansnem ngikirpat ya ka Supreme Court of India bahkan tuklar ya ka ne kakam